Shithi U Pol sige Nong Rom kalanong kabagkat ar namar katanga kerpat iaphi ko para banget nagiti kijing isnay ki jong Blei panay tino igi met jong phi kum kijing knya ba bakhoj bat bapen sngo baha U Blei kabalong ken kijing shakri ba kajaman sim jong phi patawat pen srim ringkat yalade ba kanik prathai hanrai tu pen kala dorno yalade ken da kijing pen thamai ya kijing mot jong phi kenang ba pin yo tip ka ba kumnu ka long ka mon ka jong Blei ka ba bha bat ka ba pen sngo bha bat ka ba janai de namar nga ong da ka ta ka jing ai ya ka bala ai hanga ya away pu way u balong ha pedeng jong phi ban om nyau kham kor ya lade naror ka ba ka de ya u ban nyau henry ban nyau adkar ya lade kat kumba U Blei ula sam ya ka jing thau ka jinget ha away pu way namar kat kumba ha ka way ka met ngidon shibun ki dikhot Henry kiti khot baro kimyadon ka ju ka jingkam kumju mangi langi long shibun ilong ka way ka met how chris but away po away ki along kiti khot ki jong ki parlokhi te bangidon ki jing ai ki baya pher kat bakum kata ka jing ai ya ka pala sam hangi la ka long ka jing tholopa tungini tholopa kat ba ka shong kata ka jing thau jong ka jing nge la ka long ka jing shakri tungin minot hakata ka jing shakri la kalong hau tau ba hikai to un minot hakata ka jing hikai la ne utau ba sneng to un minot te hakata ka jing sneng la ne utau ba yasam to un le kumta da ka jing kloj sngur la ne utau ba sinshar un le kumta da ka jing le minot utau ba le isnei un le kumta da ka jing kemen to ka jing e kan long ka ba klem arsap to kyarno sngutriem nagata ka basneo to sno hakata ka babha hakajingya iet para banget tolong ki baya iet no paralok hi hakajingya nyau burom tolong ki baya nyau kor paralok hi hakajing le minot to wat long ki ba alha ki ba shirhem hakamen sim ki ba shakri yawdrai ki ba kamen hakajing kermen ki ba yaisha hakajing jinjar ki ba yaine minot hakajing duai hakajing kerdu ujung kyrkhu kibaya sam isnei kibaya be brai hakajing khot e pasa to kyrkhu ya kita kibale ben iaphi to phin kyrkhu ken bat wat tempi to ya kemen lem bat kita kibaya kemen to ya yam lem bat kita kibayam to long kibaya mot ya kaju parlokhi to wat yai mot brai ki iru ki jing long meng henrai to pen rengkat ya lade bat kibarit wat long pi ki batharai start yalade wat le markeliang hanu honoru ya ka basnieu namar ka basnieu to berkhat lupa ya ki iru ki ba bha tenat hakmat ki bri baro lada long ka bala kat ba shong kata hapi to long ki ba ya shong sukno pat ki bri baro wat long ma pi hi ki ba penhiar kput ko ki hab henry pen ai jaka ya ka jing bitar U Blei namar la tho ka jing pen hiar kput kalong ka jongahi ngan le keliang manga ong utrai henry lada u nong shun jong me utngan man besa ya u lada u sliang man ID ya u namar da ka bale kumta man kenton ya kir ngading barhem halor ka kli jong wat ai ba on job no ya me da ka jong ka basnio henry to job ma me ya ka basnio da ka babha